Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Nesfas kala shakhot ngobha haka IFAD Rome lingba katna jongka Indigenous Peoples Assistance Facility banpin pau haka Rynsan Pyrthei ka Tynrai bantei ka kot ka khya ki khna lingba ka jing ai bam jasngi haki Skul dakba Kynthup lang ya Jingbam Tynrai yakani la yo banpin inam haka Rome Nutrition Week lani kata yo barakhe ka Jingbam temet kabala long na do arpusan hadu arpu pratrik jemang ahrajar arpu henrio haka shlam trekam jong ka FAO Rome yaka Nesfas lamik khmat do ba Pius Rani Executive Director but uba Tynrai nong seng ka Nesfas kuman shupin kan mau hangni hausnam ahrajar khatsan kade ka Nesfas ka bawanra yaka Indigenous Terra Madre hamau plang hashwa wan penong yaka ni ka chingalang ka Nesfas kalawat banyaru shaphang ki Jingbam temet lingba ka jingarap jong ka McGill University Canada bat ka National Institute of Nutrition Hyderabad lingba ka ni jingwat banya lalap bat sham ba jingduna jong ki Jingbam temet haki khna Skul ka long hadu lifeway pesan haki tu ki khna ki baduna ka jingkhya bat sanphonyo pesan kila rai kho palat wat habdeng ka jingdon buon ki spa maryang Dei halor kani kanongrem ka Nesfas kala persyang ban trei borba ringkat kishnong ki thau khamtam ki kmeki kpa ba kino hikai ban persyang ban Kynthup ki Jingbam ki bami na kishnong lajong hakabam jasngi haki Skul ya kani ka kam la penjanai da kijing treilang ba ki kinhuan ba pher ba dak ba penan kam ya ka ikhtiar kum ka IFAD digital toolbox ba ki chpotali ki thop Jingbam ba hikai da ka FAO ya kani ka kam la sedang hausnam haja apuar haki khatwei tali ki Skul lingba ka jingbei tingka jongka Indigenous Partnership Rome minta kani ka kam kala sapryang shaar po Henry tali ki Skul bat palar arhajar ngot ki khna kila yo shibun ki jingmentoi dak ba yo yakabam ka bataimen haba ai ka jingkran haga Nutrition Week ka belong ha Rome uba Pius Rani ulaban khyai kani ka phang ban pinpau ka jing snokmen ka ba kraw ban yu i ba kani ka rukam ai bam jasngi ki khna Skul ka ya na ka jing snokti jong ki kmeki kpa ki no hikai ki shnong bat khamtam ki nong rap kila yo lat ru ban de ki marbam Tynrai haki Skul bat ka ba snutana chu ka long ba ki kmeki kpa ki no asanyang da ka Jingbam nakper nakbentak jimantoi ki khon bat ki kseu la jong ban pintikna shu halor kani ka Nesfas kala persyang ru ban wat banya halor ki jhur khlau bat la sham ba ki don ni kata ka bor Jingbam ka ban kentiu ka kot ka khya khamtam habe dei ba ka jingduna snam haba kren penkut uba Pius Rani ula pen pauru ka jing angnut ba ka Nesfas ka don ka jing thrang ban pen priang hi ka kam habaro ka wei ka jila lingba ka jing snok tilang bat ka imlang ka salang ringkat kitnat ba pher jong ka sarkar bat ki kinhuan ki badon ka ju ka thong ban kentiu ya ka kot ka khya ki khna ya ka ni ka jing lang la penyat da ka HE Elasa A. Goldberg, Ambassador but Permanent Representative jong ka Canada, Shaka Food and Agriculture Agencies, ha UN. Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya ka jaka bansan ka jaka ban kiyo shaprang. He MIT University Meghalaya man kasni kalong ka jing stang bathuma ki jing ikai bapura katkom ka jok ka bamta. Ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjop ki urlong but ki galalong ka jingshisa. MIT University Meghalaya ka jingya lenti ka bastang shakalaway bachok.